Hadin kat Nyosnem, kayeng Kashri Meghalaya High Court kala weng bat penkut no egejing keno persya ya ka menteri berim katanat puli puthi ka Dr. Amperin Lingdo, u Director berim ke Elementary and Mass Education u JD Sangma, bat Deputy Director berim ka Ameka I Lingdo, hak kabaya day baka jing keno le bamhok hak jing tungkam Assistant Teacher jong School Government Lower Primary, House Nam Arjar Pra. Ka Central Bureau of Investigation CBI kala register ya ka case hau arjar khat pra halor ke ejahar bala mudui house nam arjar khat way hakabala keno bagi nong syak keno kala ya subun ban pen kelai ke score sheet bat yarap iki katu kan iki kertong kani ka jingjet ka dei ka bala pelong ha ke santri ke center lani subdivision Shillong Juwai Amnarem Tura bat dadengri. Ka CBI kala file ka charge sheet ha warjar arpo but special judge CBI ula kentat ya ka application jong kinong syak keno ban pelat yaki ha warjar arpo ar. Haba kami ya ka jingjlan jong ka por ban syong bishar ya baro ki sakhi kala ban shim ya ka por hadu ka jing embasa jong kinong syak keno. Kumta haba pentrekam ya ka bor hapo ka kendon arspa arpunyo jong ka kun puli lang bar ka kendon sauspa prapo ar. Kamtam ka benta ka bakren berkabor jong ka yeng kashari pan khanglat ka jingpendan kam baklai ki rukam trekam jong kino ki yeng kashari lani ban pentik na ya ka bakut jong ka jing bishar hong ka weng no sharut ya ka hukum ba shipor ka ba arpulai trik nailar arjar arpu ar balapan mi da ka special CBI case number 2 of 2020 da special judge CBI East Khasi Hills District Shillong. Ki jing keno persya ki basyak keno A1, A2 bat A3 la pelat no nakamukod duma. Ya ki jing bishar baro ki baladap ru la penkut no ong Chief Justice IP Mukherjee haka hukum berpenmi haka Southrik Nailur arja arpesan. Kani ka ra jong ka yeng kashri ka dei ka bala pensyong nongrim halur ka jing bamla jong nong yasat an kaliang persya ban pensisya ya ka jing le bamhok persya ki basyak keno. Ka yeng ka shari ka kami ru bagi lai tali ki kot ki bapen iya ki jingken ki marks jong ki result la soy di ki sanut ki juk ki beriau ka bapen arta tien bakan don ka jingle thong. Kalau ong baka slip bapen iya ka jingpen kelai ki marks kimpat biang satya kum ki sakhi bat ki la don shibun ki aka halendet jong ki. Ka yeng ka shari kala pen pauru ba om dan satya ka no kono ka kot kasla ka bapen iya ka jingpen don kam ya ka siali bat pendam ki marks. Menta kamukot duma ban pengat kam beman kalong ba ka A1, A2 bat A3 kia subun ya sela bat ya trelang hapdeng jongki. Kila penklai ki score sheet na markatai kila bujli ki kertong ki bapas de ki kertong ki bakimon. Ka original score sheet ka ya pair. La pendan kam da ka siali ban pendam ki marks balat ho bujli de ki marks bahe ne baren ban a jakai ki kertong bakimon bat weng ki beman. Nalor kata la keno ru baka nong syak keno number 1 Amperin Lingdo da ka jingpendan kam ya ka bor kum ka menteri kala pha iki slip ka babtha iki officer ban pen kre iki jingken jingdia jong score sheet bakin pen kelai ki marks. Ha ka baningkong ki lai tili ki kot ki pen iya ki jingken marks ha ki kerdan ba per blasoi di ki sangut ki brio. Ka baar ka slip balawan ra kum ka sakhi kamsham la pen i satya ya ka no ko jing betha ban pen kelai ki marks. Kamsham na dan ru ka no kono ka kot kasla ka bapen iya ka jing ta siali ong ka yeng kashari. Menta haba pentre kami kinong rim bala bu hakira jong ka Supreme Court lada ka mukot duma baningkong balawan ra da kaliang persya na ki kot kisla ki record bat ki wei ki sakhi kalong ka batalot shibun baka jing suba ka bada nong rim kamdan sa satya persya ki nong syak keno ka yeng kashari haba bishari kini ki sakhi ka ai boron pelat no iki nong syak keno kala ong da ka babenram ha kani ka mukot duma na kaliang kinong asat persya kim shimlala ban pensisya watang ki jing keno. Ka yeng ka shari kala pen pauru ba kani ka jingthong nong hikai ka dei ka balale house nam arjar pra bat kani ka mukot duma kala sateng palat khat nyos nam ka balak ta jur ya ka jing mujing perkha jing kinong syak keno. Kala ban jur ya ka jingdon kam ban khanglat ya ka jingpendan kam baklai ki bortian bishar bat un pentikna ya ka jingpen kod da ka jing bishar ka bahok. Haka kendon saus pak prapo ar kani ka yeng ka shari ka don ya ka bor ban khanglat ka jingpendan kam baklai ki rukam trekam jong kino ki yeng ka shari lani ban pentikna ya ka jingkod jong ka bishar hong.
Haka kendon saus pak prapuar kani ka yeng kashri kadan ya kabor ban khanglat ya jing pendan kam bakla ya ki rukam trikam jong ki no kinu ki yeng kashri lani ban pentikna ya jingkot jong ka jing bishar hok ka jing thongkam ka long jong snam arjar pra hadu mentala poi khat nyau snam aa ka FIR ka baning kong la mudui haka khat pra trik unai tung arjar khat wei sham ladan ka ka bayat shaprang ban pengat ki ba syak keno tang arpu prangut na kisispa prap wengut kisaki kiblasha bishar ong ka yeng kashari kum kani ka jingpen slam ka bala palat liam bantian bishar ka long ru persha ya ka hok tan rai ni ka fundamental rights jong ki nong sha keno kat kum ki articles arpu wei kat kendai ber kat saw ban im ka jing im ka basuk ka balait na ka jing khuslai ha ka bor perkhat ka bami na ka jing sa teng jong ka jing bishar ka banram. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.